Ki samla pule ka skul bah NEHU mynta ka janmiet jong ka sngi nyngkong ka 28 tarik Ïaïong 2025 ki la phah mih ïa ki pulit baroh na katei ka skul bah ba ki la wan ban rung jubor. Ka la mih ruh ka jingïania hapdeng ki samla pule katei ka skul bah bad ki magistrate ban ong ba phi wan rung jubor khlem da ïoh ka jingmynjur. Ha kaba na ka liang ka Professor Vice Chancellor ruh kam shym ai mynjur ïa ki pulit ban wan rung shapoh campus. Okay, what is the solution? Our solution is that you guys, you leave our university, you station anywhere you want to station, but do not enter a university without prior permission and admission from the university administration only. Okay, okay. Please do that. Which includes both the state police and the central police as well.